Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka senjuk Nongñiah taksi sor bat khap sor hak step jong ka arpulai tarik unai lur aja arpusan kila yeng shriak harut surok hanyomer kalat banet shasora ban ra ringkat ki plakat haringkat ki jingtho ban peni shakinongwan shangkai perthei ni ki weki jela beki don kam ban lamno daki kali jong ki trai jaka badru daki jingtho beki smokmen bagi nongman shangkai ki wan shakajela namar ka jingwan jong ki kalongkum ka jing ai kamai yaki kani ka jingami shakmat kani ka senjuk kalong ban ai ka Jingkyrshan ni ko kinhun Kamai tourist napo ka jila ka all khasi Meghalaya Tourist Taxi Association bandawa na ka sarkar ban shna daki an baklan ban ailat iki kali tourist napo ka jila manlit bo ikinongwan shangkai naki we ki jila shaki jaka let kai ka jingthmu ka senjuk ban pen i shakinwan shangkai lingba ka jingtho kalong ban penthut iki kali kinongwan shangkai ki balet shaki than sora bat shaki we ki jaka Doon na kung taksyon mga aso. Go. Siapa? Bat, sini banget. Batman itu. Push it. Yes, nero. Bawa nanti lagi.